na kashiti bening kong jong Paulus bakua chaki Kristan ha Korin. Da mshim la pin mi pat yo Chris ka jinget jong pi ka bijay a. Ku para la dalaya lap ba yo Chris la pin mi pat na ka jing yap. Kumno don na pi ki baong ba don jing mi pat jong ki bayap. Namala da mshim la pin mi pat ki bayap. Ti yo Chris ru mshim la pin mi pat. Balada mshim la pen mi pat yo Chris ka jinget jong pi ka bijay a bat pidang sa hakipop jong pi ti kumta ki turu ki bla yo thia hau Chris ki la yap jendo jendam ladangi lakermen hau Chris tang na kapenta ka di ka jing em tingilong ki brio ki basniu bok tam na ki brio baro Henry da shisha yo Chris la pen mi pat na ki jing yap usok nengkong jong kitu ki blayot hiak no kaktien jong utrai ngisungo ya lei Kajing bidong jong me ko try baro kilong kibati kena kilong bas kem junom la junom. Rengkat bat piru kajing pen banana ke gospel bakuy kat kum ulukas kaburon hami kutrai endau lawan hiar na ulum rengkat bat ki apostol ujisu layeng ha kejaka madan lembat bun ki senran jungu ladon hangta upai bak belin na baro ka Judea bat ka Jerusalem bat nadu kinong bak kap Duriau Tirus bat Sidon kilayawan ban sengap yau bat baun penkoj ya ke jingpang jongki ujisu ula pech shine halake sendran bat uong suk mapi ki baduk kahimau bnei ublei kalong ka jongpi Suk mapi ki batangan menta an sapen kedang ya pi. Suk mapi ki bayam menta pin sarki. Suk mapi habaki briu kini isi ya pi. Bat kin kentai ya pi bat ki kren ben ya pi. Bat ki kenno ba pilong ki basniu nakadau ukono briu. To kemen haba ka jagum ta. Bat to shat kemen namar latangkai ka bainong ka bakrau. Na ka bentah jong pi habneng ki kpatemen jong pi kilale ya ki ju ki ha ki prophet Henry kordit ya pi ki barius pa menta pilayo ya la ka jintengen kordit ya pi ki bapahu pahai menta pinsas dot da ka jintengan kordit ya pi ki bar ki sahu menta pinsas ngosi bat pinsa yayam kordit habaki briu ki kren penro ya pi namar ki kpatemen jongki kila kren kumju ya ki prophet balam ler ka gospel jong utrai ka jinyaro ya me ko kris ti ko men ko para ngila poi sha katayo ka bendriu ha ka por lajya sa kato kat nesngi kato kat netayo ngila poi biang sha ka len Saka tayo len kabangi pun kre ya kajin mi pat jong try jungiu Jesus Christ te kat badang yat kisngi ngai bagaying mane jungi kadang kampun briu dan bok ba ka pertei ba ka sorkar mendai ka pertei ka sorkar kan ailat yangi
ba ngin la ban wan shiki ying mane jungi ban pendon burom yau blei ban sungungu yau blei na ka benta ki jingker khu baro ke bang nyalai yo mat ha ka jing em jungi pi baro pila pulei got history but klempep pin kan mau yo weu riu kraw riu bodon burom riu don nam bakerteng Alexander kidon ru kinong hikai hang ne tip adang abakla sibit yo ngasya bom endrai wat la kataru ngakwa banyak tu haki singi bakadu jong ne uriu kraw Alexander bakraw mde Alexander bakraw haki singi shwa jong gajinyap jungu khot ya baro kita ki syakri jungu baro kita ki nong ai buit jungu ki bakraw ki batri jungu baru ong yaki kumne andang laklat manga ai baki doktor kinra ya kasendup jong kamet jonga shalom jingtep ai baki doktor ki scientist kinra ya kasendup jong kamet jonga kaba aruang baro ki siar ki rupa ki bangala lum baro shikata sobha siang hamadan siang halenti syadu lum jingtep pat kabalai wong nak sendup junga penmi ya kikti junga sabar watep lang hapok sendup hendrai penmi ya ki sabar kita ki nong ai but jungu kita ki bakraw ki batri jungu ki badon lang batu ki keli balai kumtangi hable ngidei ben burom nya pi namar pidei Alexander bakraw pila job sibun kitma ti Alexander pensyai kumne uang kabanengkong ong ki doktor kidei ban ra ya ka sendup junga ban pen ken mau ba kimla ban pen sange ya ka jinyap ki doktor kimla ban pen sange ya ka jinyap kadawai kamla ban pen sange ya ka jinyap nak tak kadau ngakwa ban ai ji hikai ya baro ki doktor ya baro ki basyania pala ki doktor ba ki doktor kimdei ki bala ban pen sange ya ka jinyap nak tak kadau ki madra maki ya ka sendup junga jinyap junga kaba aru ong baro ki spa ki pau junga ki siar ki rupa junga sumba siang hamadan namar ba ha ka jinyap kitu baro kim don jingmut ki susakut no tang ha sla perthei ngimla banra ki sabeneng ngimla banra ki saka jing imbam jukut nak ta kadau kim long le no siang ki hamadan ai ba kitu ki bayat ki bawan tep yang akin yu kin kerdem yaki namar kim kordor hakas ngi jong kajinyap pat kabalai wong nakas ndup jong apen mi ekakti nak kadau namar ngan lek pai teli syaka jaka ka bangade ben lek pai ngan nomra kakti jonga ka don syabar ngan nomra kibriu kin mat yu kakti jonga ka bat teli namar endang yap ngimla panra ben ngi syaka jaka ka bang ngide ben lek tip sabeneng ne syadu jok ulek ngampat ya kendu ngam klem keli tang bak ta kade ji hikai jong Alexander kalong ke ke bas ngotnat haswa bo un klat uyo ya kata jing start uyo ya kata jing song tu ya ka jing bom koridor kini kispa ki pau ki hajar ki ksiar ki rupa ki nam ki borom ki ba ngi persyang benlum ha ka jing im jungi ha ka ne ka slapertai bat ngat rai de kata gomen ko para baka liturgi jung ka tinublay man nakasngi ka khot ka weri nga balyapi bangin puson halor ka jing koridor jong ublay bat ka jing bom koridor jong kita ki baro ki bajong ka pertai khamdam ka spa ka pau ka nam ka burom bat kini ki jing le ki jing kam jongi kimlong ki ba koridor hakmat jong ublay hakmat jong ka beneng ka ba ngingi pen kre na ka benta kata na kata kadau larang isngap bahaya ka jing pule ka beneng kong mene na ka kitab jong Jeremiah ngi soten nat bah ka jing pule ka beneng kong Jeremiah ong kumno ngan pendremnya ubriu ba pailendet yanga bat uba syania saha ki briu haka bor ki briu ki banyap ki ba syania haka spa ka pau ngan pendremnya ubriu ba syania haka nam ka burom ngan pendremnya ubriu ba syania ha ki riu arsap kini ki briu ki longkum ka sanyum hari kenja
kin salong ki deu shrak batar khong kin salong ki deu melu ba klem briu juan jing bha Henry ngan kerku yau briu ubashania hanga ubangek hanga ulong kum uding ubatung hajan ka usei tiet sabadon kawa ting habawan ka porshit namar kisla jung ki jerngam lenter haba slap perwa unsei sok kumjo suk ki bashania hau try suk ki bashania hau blay suk ki ba keng kor ya kajing kordor jong ublay ya kaspa kapau ya kajing stat jong ubriu ru Henry suk ki bashania hau blay kasamru lada pikan mau ngi darwai Henry ka pang ka bakong san na kasam kadai ka juhi suk utau briu ubam ju ngap ya kajing ai buit kiri ubaman ubam ju syang hakikti kinong pop ubam ju ya syong lang bat ki briu ki babeng briu Henry ubas ngau bha ya ka ain jong utrai uba puson ya ka ain jong utrai man la kasngi labau utrai usumar ik ki bahok Henry ya ka rukom im kiri ubaman penrem pi ka liturgy jong ka tin ublay ka khot ka wer yang ngabat ya pi bangin kendor yau kenrat bangin kendor yau try bangin kendor yau blay bad bangin nom penlut por palat ya kata nam ke borom ya kaspa ka pau kum kinong but jong ujisu kum kinong but jong utrai hato kei ngilale na kata ka ka gospel ka bangi pule matak sngi kumangi osngo ujisu bar kita kisendran ki babut yu taki hajar ngut bar ki pai bak belin ki bawan nadu tirus nadu sidon barok ki basngap yu uai ki kejing hikai ke bakrau ba badu om mo na ka gospel ka bangi pule menda ka sngi wong suk mapi ki baduk suk mapi ki batangan suk mapi ki bayam menta namar kum bakalong hakitu ki por kalong ru kum bakalong menta don ki briu ki basmukmen namar ba ki don shibun kaspa ka pau namar ba kila ban le crop namar ba kila ban teniap namar ba kila ban klim namar ba kila ban le pop ki sukmen ba ki ya di buat ki ya shat disco Henry habu jisu pe la ki sendran nuang suk mapi ki bayam menta suk mapi ki ba kordit menta suk mapi ki ba sosi menta kai ki jumut jong kane ngila ban batai barok si sengiru ya kini ki kentin ki bau jisu ukren mendak sengi ki pajba badro ki apostol Henry hakum gejing le nyam jungi kumne adang akren tang manga barok sibet bin sa sengkor dengan ai tang si poin na ka gospel ka bangi pule mendak sengi kaban kong jisu wang suk ki badok suk ki bakerdo suk mapi ki bamdan ai kai ki jung mut jong kane upet ki senran jungu hoat kim doni ai shisha bapli kim doni ai namar bali namar kila put yo jisu kila put ya kejing ba we jisu ujisu dei kejing ba ujisu dei kejing ai ujisu dei kejing map ujisu doni ai takamut ujisu don pop suk mapi ki beduk ha ka pop suk mapi ki bakerdu ha ka pop suk mapi ki bamdon ai ha ka pop kata kena kejing kai ke jisu uong ya kita kibriu ki babut belin yu baru uong ru ingap depi suk mapi ki beduk suk mapi ki bakerdu suk mapi ki bamdon ai ki bamdon pop suk mapi ki bambu ai tenglang suk mapi ki bamlek klop suk mapi ki baduk kini ki baro suk mapi ki baduk ha ke pop kahima beneng kadai ki jongpi kata kadai gawe ki jing mut ke bangila ban ringdor na kini ki jing ong jong Yesu suk mapi ki baduk ngila arong oi ban ringdor ya ka jing shisha jong kaspa ka pau ngakan mau hak por banga malai ai an kren biang sipang ke Philippines namar kaman sim junga ka donang tay kendiat kamet doang tay kendiat so mentang haban lek tap boat haban ai meng haban lek tet boat namar ngandai unong song sinong jong ke Philippines de hak por bang don hang tenga kan mau namar man lak singiu trai mdi tang man lak singiu trai man lak kiwe ki singiru
ki bun bah ki padar ki parish ki bakhot yang ngaban nyerap nak benta kemas bakhut badru banlik sengap pla di ki briu sepok Philippines long ki posbon hendo kata tengah kan mau kejinsa jonga chati lighthouse snem sun snem ngayo sisa shubun ka pisa namar kawe kemas lar pilik kiamas ngimken ni gini jingken show Henry tang ka bau parish pris uai bapiwan troamas ni syayo kumba prahajar tengkah ka pisa India jungi namar 1,000 pesos ka pisa jungki te das ngap pla ringis isyong has ngap pla jaga ngap pla shikenta ngila yo prahajar biang adang isyong ngap pla ar kenta ngila yo khandriu hajar te teng lababun kini ki bedu ki bawan ngap pla ngi hab syong adu lai kenta sau kenta ro te imagine ka pisa ka ba ngi yo lum kum ki padar te ngai tu hok ipi ke jin shisha ngadon shibun ba ka pisa namar ngadon shibun ka pisa ngam ju nang tiak men mit namar ka perkat dang poi biang si India ngan shna kata ngan le kata ngan bu uta kajing mut man la kamit kakala hakamit ka baareng ong ngan shna ka studio ka balong kumta ka kumne hakamit ka balai panang ong ngan shna surok shwa sidu sinong kendong namar ba ngam ju nang tiak kita kajing mut ting perkat ki bon namar balai namar ngayo pisah nadon pisah Henry bawan pai sa Shillong bawan pai sa Meghalaya kita ki pisah baru ngam tip ki ja si oit ni sna basketball hang ne hang tai na ka benda ki kena seminari jungi mentam don pisah song khor bet man la kamit mlilei kani kita yui ki jingmut hawat habang ngilong habang ngim don ni ngim don kam man kuslai ngisani abet boblei sa kerkun sa ai ka jingbam ka jinsa Henry ngim don kam ban kuslai si ban pelik ya kanek pisa si ban penlut ya kanek pisa si ban le ya kanek pisa ban sina ayu na kanek ngim don kam ban kuslai ngi suk kam sim ngi yo tia hot kata yo la se ka dei ka wei ka jingmut jong ka ne ka jing ong jong Jesus suk ma phi ki badok Henry ka bak kham kordot ka dei ka tu ku mo ong mane suk ma phi ki bak kardu ki ban don pop ki bat thli ki ban don nei ha ka pop namar ka hima beneng ka dei ka jong pi suk ma pi ki batangan uang hagalain ke babut uang suk ma pi ki batangan upej ki apostol jungu upej ki ta kesendran jungu habau Jesu Ukraine Jepang ublei tapi pej ka film ki angtong hang kumne kumbau tapi tap sikilo khau rung namar ki sultan mat bai ka jing kren jong Jesu ki tangan ki kwa ban yo smo shu ya ka sur jong Jesu na ka ta uang ki suk ma pi ki basliang ki batangan ya ka tin jong ublei umdai ki batangan puri ne ki batangan chana itu alumuri badi hantu umdai ki batangan ya kata Henry habau pet ki apostol jungu yu isha bagi don kata kacing tangan man sngo ban sengap ya katin jong ublei nak ta ka daw ong suk mapi ki batangan Henry teng badai ngelong ka ik bas musi ngipat ngim tangan ya katin jong ublei ngipat ngim tangan ban pule ya ka Bible bunsin ka Bible ka don sekendong ka TV hajrong ngim tangan ya ka tin jong blay na kata ka daw kaying ka sem jungi kamlong ka basuk kaying ka sem jungi kamdap kamdei kaying ka sem ka badap da ka jing kemen namar ngim tangan ya ka tin jong blay ngi tangan ya ka Priti Zinta ngi tangan yo Shahrukh Khan ngi tangan ya kini ki film ngi tangan ya ki jong ka partai na kata ka daw kaying ka sem jungi kamdap da ka jing suk kaying ka sem jungi kamdap da ka jing kemen na kata tahu Jesu ong yang abat je piru menta suk ma pi ki bantangan ya ka tin jong ublei suk ma pi ki bantangan ya ka hok suk ma pi ki bantangan ya ka jing shisha suk ma pi ki bantangan ya ka jing ik suk ma pi ki bantangan ya ka jing map kata ka dei ka jing ka ba Jesu ong hakis sendran jung baru ong ru yang abat je pi menta ka sengi ngong pi ngila ban kren sibon halor kineki ki jing kren jong Jesu hakabak du uang suk mapi kibaki briu ki isi nak daw jong ukunu briu nak daw jong Jesu suk mangi kiba sya kren beng hakiwe namar ba ngipla bau Jesu deu blei namar lada kila isi u kila saat nar pnai u klempep kin isi bat kin saat nar pnai ngiru Henry kata kin kaba u Jesu lakular lada ngilong kum balong mau klempep ingin poi syakta ka jaka ka bala pa na ka bala baha na ka benta jonga ban jongpi we padar
Kerbau dang nyelap hapuing mene halor kene gospel luong. Endang nyelak klat nginom la bandra siya beneng. Ken mau om don kam pisah ha beneng. Om don pisah ha beneng uang. Baru ki sabjar na baru om don pisah ha beneng. Uang biang sa isin om don pisah ha beneng dang alai syusyu. Abang dang hala kemta baru ki laya sabjar. Kenjak jar kata yang mene. Kaduk kadawai iwi kenarit kentai basyong kam makmat. Pejala ke kemi uang iong mei ngila dan lupa beneng moh nyem dan pisah. Tip kedai sisa ne am kemta. Ndrei kedai ta kejing pule ke bangalap apa ke internet. Ngisuk kamen sim ngisuk ke jemut jing perkat lada ngilong ki beduk kitu ki barok kamtam lada ngilong ki beduk pat ki bakerdu ki bateli hakapop tena kata kadau komen ku para do ngin penduk ke nyalade ngin penduk ilade hakapop na ki pop ngin penduk ilade na ki jing hangame ngin penduk ilade na ki baro ki bami hap pat ke cim Kristan jungi kenang bangin long kinong but papaka jong Kris en yoro eu Yesus Kris junom la junom amen to ngin ya yang menta ban ngin ya plai la ke cinget kerpa dia blei upa jungi ubam juklet elaki kun ha kajing don kam jungki Kajubab jumpi kalong I try to shashkore kajing kerpat jungi I try to shishkor kajing kerpa jungi na kebentau kupa bakhut jungi ubi shop jungi kiling do bat ki catechist jungi ba haba ki pen benaya ka gospel kindop sngo kendo baklem kajing arab ublei kajing tray jungki kan le no e dungnya kerpat yu try I try to shishkor kajing kerpa jungi na kebenta kani karampe kristan jungi bangindup kan mau kumnu ublei ulakhot yangi bangim long bat ban pen pau kajing sngo ya u Tungnya kerpat utrai. I try to shishkor kajing kerpa jungi Na kebenta iwei pa iwei nangi bangindup sngungu ya ublei kat ka bangidon klem da iet hanya ki jong kani ka perthei Tungnya kerpat utrai. I try to shishkor kajing kerpa jungi
Na kebenta ki Kristan ki bakirni hakapop baki kwan ya kaspa jong ka jingyo kamai bakin dup sngotu bakaspa kamwan ra jingsuk henrei tang ublei ubala ban ai ka jingkemen dung ya kerpat yautrai A try to shashkor ka jing karpat jungi. na kebenta ki brio baro bakin dup sngotu badai tang ublei ubala ban pen im yaki bat bakin kerpat ya ka jing yarap jong u da ka jing sngoret dung ya kerpat yautrai A try to shashkor ka jing Kerpat jungi. Inya sabjar na ka benta ka jing tmu jungi shimet. Kokpa ubaha beneng to yarap bangin sungongu na ka benta ka jing ai baro bat ban pendon kam yaki kat kum kamon jong me. To yarap bangin dekat iki donut na ki a jong kane ka perthei bat ban bread lut ha ki spa ka hima jong me. Ngipanya kane daw kres utrai jongi. Amen. Wai humen ko para bag singkya junga ba jong pi kan long ba priang hun ak manu blei pa ba don bor baro to try priang Jingkina na ti jungi. Nam ka jiro rom kerteng jungu. Kacing mentoy yang ngi bade balang bakui jungu baro kawai. kok pa kajing ai ke bangi terwa ki long ke ba me hi me ai ba kajing e ke bangi don haki kan pen yo engi ya kajing ai ke bane junom ngi pania kane daw kres utrai jongi. Amen. Utrai undon rengkat bat pi. Rengkat bapiru. To kentiu ya laki donut. Ngi kentiu ya kisha utrai. Ongin ya ngu yo try ken rat ubleh jongi. Kasyomok bakade. Kok pabat ko bleh badan barbarabat bam cukut. Ngile bahaban ay ngu yeme bor ban haki jaka baro. Man kas ngi me pen i hangi yala ka jing ye ko mukpa. Me pen biang baro kat kabangi don kam. Ha ka jing yem hi kadei kajing ai jong me. Kajing yem umen sim. Dei kajing ai ba krau tam jong me. Umen sim ubala pen mi padeu jinsu na ki bayap. Wai jing kermen skam yangi hakajin iem baham jiukut tena mahar kata ngia solang bat ki angel lem bat ki riu koi baro
ha ka jing ruai pen don bu rom jong ki da shisha melong oba kuit ko try ka tmei jong ka jing kuit baro namar ka tangi karpad yame to pen kuit pen kantangi kini ka jing terwa jongi da ka bapayo mun sim jong me kum ka jer halor jongki bakin dup kalalong yangi ka med bat ka snam jong utray jongi u Jesus Christ hakapor baladino iu badala ka mon sngo bhaw lap diang ya ka jin sha shitom ula shim yaw kupu badang kebai ngu yeme ula kedia ya ubad ula ai u halaki sendran u om do shim bato bam na kane pi baro namar kane kalong ka med jonga ya ka ben IT na ka ben ta jong pi Hakaju karukom endalalaya ba mula shim ya kakuri. Badah kabay ngu biang yeme ula ay ka halaki sendran uong. Do shim bato di na kanepi baro. Namar kani kalong kakuri jong kasnam jonga. Jong kajutang batmay bat bam jukot. Yakban pen mi ina kaban ta jong pi ba jong kibabun yakaban map yakipop. Tule ya kani ban ken mau yanga. Kajin maya jong kajin ngej. Namar kata ngi ba pen mentai ka jing ya per ka jing mi pat jong u ngi tarwa hame ko try ok pu jong ka jing em ya ka khuri jong ka jing pen em ngi dai nguai dem namar mela nyow yang ngi ki ba bit ban yang hakmat jong me bat ban shakri ye me da ka ba sngorit ngi kar pat ye me bangi ki ba yo benta ha ka met bat ka snam ukrez ngin long ki ba pen ya tali ka way daw men sim ba khoit to kan mau ko try ka balang jong me ka bla phyang hasat lak ka perthai bat pen janai ka ha ka jing e Ringkat baru Francis sukpa bakhut jungi u Victor Bishop jungi bat baro ke lengdo. Tokan mau lemru ya ki men ki parash rang bat kentei ki balayo thia da ka ba kermen ya ke jing mi pat. Bar ya baro ke bala khlat no ha ka jing isen e jong me. To pedang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me. Do isne yingi baro ngi karpat ya me. Knang barengkat bat kamaria the suti bakhut ka khmi jong u blei u Joseph bakhut u kurim jong ka. Ki apostol bakhut Bat barok kira kuit ke belapen sengau bahaya me pateng la pateng. Ngindub long ke babit banyak bentalem ha kajin im bam jukut.
Bat ngin nya ro bat pendon burom nya me da u kun jong me u Jesu Christ. Da u lembat u bat ha u kan long ha me u ble u pa badon bor ha ga jinya long gawe jong u men sim bakui baro ka burom ga jinya ro junom la junom. Amen. Kumbala hukum ingi daw nong penim bat kumbala hikai ingi daktin blay nginut ban ong. Kuk panjong iu mahabne kan long ka baguy ka karteng jong mi kan wan ka ima jong mi kan long ka mon jong mi akan kau kumahabne Doai hangi menta kajimbang jongi Kabala kasngi Matomat yang ia kirengkang jongi Kumbangi rungi ma Yaki balen siu yangi Barwali alam yangi Shaka jing penshoy Hendrei topela yangi Naga basniu Topela yangi ikat par ko try na jing sniu baro Haka jing sbon jong me to a jing sok jing sign hakis ngi jongi Knang bada ka jing rap jing snei jong me Ngin light boro bor na kapop Bat ngin yo jinya dana ke jinjan jar baro Kat bangit ang ap kemilanti ya ke jing kermen bakuy Bat ke jing wan pat jong nong peniem jong iu Jesu Christ Nan ka jong mi elong ka hila Ka jong mi ka borban ka muro Junom na junom Kotra Jesu Christ meu balong ki apostol jong me Kajing suk nga i happy Kajing suk jong nga ai happy Wat peje ki pop jong i Henry kajing e jong kabalang jong me Ban ha kajing sbon jong me to ai hakai kajing suk bar kajing ya teli ka we kat kum ka mon jong me Mame uba imot basen syar junom la junom Amen Kajing suku try kendon borobor ringkat bat pi. Rengkat berpiru. Dong ini try kedak kajing suk iwe pat. Kajing. Hakmi u kun lang broad jong u play. Hakmi u bakit no ik pop jong ka perthei. Sukito ki bala khot shaka jing kawai jong u kun lang broad. Ko kan rat hok men rung po ying jonga en rei jong ktir kam sim jonga kan sakya hi.
Sungin ya duai. Kokpa ai bakayu karis kabangilale burom kan yalam yangi ban bread yalade lenter hame. Patugar ku ya baro ki bapang ki basitom bakin yo ya kajingkoit badru ya ki kena ki bato exam ba kinyo yo mensim bakoit bakila ban le bhai ki exam jongki ngipan ya kane dau kres utrai jongi utrai undon ringkat bat pi ublei badon borbaro on kerku ya pi bat ya kajintmu ba bha jong pi ukpa baru kun baru mensim bakoit Toi leit suk kamas kalawai ngis ngomu yau blei. Mesia makoi. Korunul bagai tamu Yesus. Komarian kuno irap ke Kristan. Tajmi tempat berkur Mesia makoi. Amen. Ini roh Yesus Kristus. Amen.